ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but 6% ka jinyokam Pila ru ban apply da ka education loan साराहान मेरा नाम है मैं पीओके से हूँ कश्मीर से यहाँ मेरी शादी 2017 में हुई है ये मेरे हस्बैंड औरंगजेब खान मेरा एक बेटा पाकिस्तानी नेशनल है मैं पाकिस्तानी नेशनल हूँ मैं यहाँ पे एलटीवी पे हूँ अभी मेरा एलटीवी जुलाई 2026 तक है तो इन लोगों ने मुझे कहा कि आप इलीगल है यहाँ पे आपका टाइम पीरियड नहीं है तो अब यहाँ से जाएं Ka India kala Pynphai no sa Pakistan yakin reu phongot ki kinthei ki bana Pakistan ki badai ki lok Jong ki Lehnoh ki bana Kashmir ki bala Kylla ka bamut no bat ki bala Pynphai biang sya ka emlang ka salang ki pulit gila leit sei yaki na Srinagar na Baramulla Kupwara Bodgam batna Shopian district la thap yaki hapo boss bala Pynphai sa Pakistan lengba ka atari waga border Kibabuan na kini kikintai kibayok log ya ki Lehnoh ki bana Jammu and Kashmir jong ka India kilawan bansyong bansa bat ki log jong ki ha Jammu and Kashmir hadien ba ki Lehnoh kila pendam ya ladi bat kila ya soy ya suk bat ka sarkar kata ha usnem arjar sipo ya ka ba ka sarkar ru kala ai jing yarap ya ki khanang bakin imno ka jing im ka patmai ha ka imlang salang Kani ka jingle ka sarkar ka day hadin ka jingja bas ngutrim ka balaja ha ka arfu artarik uyayong ha pahalgam ha ka ba arfun ringot ki brew ki layap ay nagadaw ka jing sanrait kuli napang ki Lehnoh the resistance front ka ba day ka way na kisnat seng jong ka lashkar e Taiba